Kawai kalong kami na South Africa kala sya arai patok si jing im namar ka jing don kti ka bara bor ba khayi la ka jong ka kun gantai ka barang drus nam karta ka ba kerteng ka Jocelyn Smith ong kalat pathai kubor ka Raquel Kelly Smith bar uparalok jongka u ajak wen am polis la lap ba kidei ki badon kti hadin ka jing tian bishar ka bala ne prata yeu hasal dan ha ka kashri kala pensngeu ba ka Jocelyn kala sya khayi sya uwei uno sumar tenrai u batmu ban penon kam ye ki dikot met jong laya thu baladi ya kate ka khna ha ka dor arpho hajar tingka da ka babu jingmut kerpang ye ki khmat bat khasni do jongka unong bishar unathan eramos ula ong ba syam la pen ya pher ai ha pedeng kite ki laingut ha ka ba pen benai ka ne ka rai pen shitom halor ka jing keno kam khayi breu la rai pen rem ya pi da ka ba set patok si jing im halor ka jing keno kam ra bol ra rai pen rem ya pi da ka ba set patok si posnam ula ong ha pedeng ka jing ya thap kti ka ba jor ha po ka kamra bishar unong bishar eramos ula shimpor palat shikenta ban pen benai ka rai pen rem bat la shim jing ken ya u kat ba udang ai ka jing kren lengkot halor ka mukot duma bat kat pen pau ya kimat ki bala pau ha ka por batian bishar ong kalat pathai kubor ula kan tho i kite ki laingot khamtam ya uvan range bat ka smith da ka ba ong ba kim sham la pen pau ya kan du ka dak jong ka jing ba be halor ka ne ka kam pen trim ka ba ki lale omdon ka ka ba nga la ban sham ya kanong rim ban la ban pendunai ka ne kalat jing pen shitom ula ong ula kerendu syapang ka jing ta ka ba jor na ka ne ka jing le jongki ya ka imlang salang jong ka middle post ka jaka ha ka ba ka te ka khna ka shong ka sa da ka ba ong balak ta jor shibun ya kinong shong snong ka smith lai pusan snem karta bat ki paralok jong ka kim sham la pen pau ka ka dak jong ka jing ba be hadin bala pule ki rai jing pen shitom persha ya ki ha ka jaka ya lumpat ba ha ka saldan ha ka bala ailat ya kinong shong snong banwan ya shim benta ha ka tian bisa Kasmir ka balai pesan senam karta bat ki paralok jongka kim syam la pen pau ka ka jing sngeu namar kala pule ke jing pen shitom jongki ha ka jaka ya lang pat ba hasal dan ha ka bala penlong ya ke jing bishar ban ailat ki nong shong snong ban let cha ki jing bishar ya ka Jocelyn Smith hadu menta syam lalap din satyau la ki pulit ki la penlong ya ke jing tuat ka bajur ki pulit ya thu ba ka jing wat ya ka te ka khna ret kandang ye peteng wat shabar uput usam jong ka South Africa ru ngin shong that tat hadu bandalap ya ka ka bala ja ya ka Jocelyn ngidang ye peteng bat mir bat sngi ban wat ya ka ong commissioner ki pulit ka Western Cape u Thames Bisil Patiki Shakilat Pathai Kubor Kathan kani ka jingja kala pen kendit ya ka imlang salang bat kala pen pau ru ya ka jingshar kei jongki kam khayi breu bat ka jing sha le ben juki khna baro kini ki arngut kila sha keno don kti kila sha rai pen shitom da ka ba set patok si jing im namar kani ka kam pen trim ba shar kei ka ba kile